riba kreda utrai hang ta ka jing suk jing men ker hai am dan min lem nei kasni buram utrai kan long jing shai tang kita ki ba khoi kin yo shong hang ta Jerusalem ba tham maiกับเน่งคันเดาทำไมหันตาอำดอนชุดเงาสีจึงยามลำเนคุสไลจึงบางบ้านคิดจึงทางหันตากีลาวาki umman na ki khma jong ni bat ka jing ya kan am long shu don kari ka jing kular riba kreda utwa hang ta ka jing suk jing men ker hai om dan mit lem nei kasni buram utrai kan long jing shai tang kita ki ba khoi kin yo shong hang ta Jerusalem ba tham maiกับเน่งคันเดาทำไมหันตามดอนชุดเงาสีจึงยามลำเนคุสไลจึงบางบ้านกิจิงทางหันตากีลาวายอุบเลยุนยาดกีอมมันนากีขมานจองมีบัดกะจิยาkan am long shu do I bor ban job ya jing brai ka perthei namar you ba job mi ai ka ban ta ning ba tham mai do I born ban job ya jing brai ka perthei namar you ba job mi ai ka ban ta ning ba tham mai do I born ban job ya jing brai ka perthei namar you ba job mi ai ka ban ta ning ba tham mai Jerusalem ba tham maiกับเน่งคันเดาทำไมหันตามดอนชุดเงาสีจึงย
yam ne khuslai ching bang ban ki ching than han ta ki lawan o blei un ya ki ma na ki khma jong ni ban ka ching ya